Juti baya kini kicing ruai ha Bollywood la ruai da usubin ga. Nakalang jonga ngampat juti bat ngampat jubna sipang usubin ga. Penrai adin ketuka jingjia bas ngau CEO. Pelang penban udai uba nang ne nathai North East jongi hi. Tikumbangila tip iya ketuka jingjia bas ngau CEO. Kas ngaban ongba. May his soul rest in peace. Te perlok sesin kumba ngampat jubna sipang jong nu nongruai uba napo asam. Bat kumta hiru ngampat jutip ba udairu nongruai uba pau ha Bollywood. Wajud subin gan ular ruai daki potli ki jingruai Bollywood. Andai mentah kene ke video ngini page iya kene ki artli ki jingruai ki balong hit ki ba long popular ki balar ruai dau subin gan lese bun napdeng jong phiru. Pempat jutip ba kide ki jingruai balar ruai damau. Kawai na kini ki jingruai kadai kaya Ali kabadi na ka film gangster jong snam arjar ndo. Kani ka jingruai ka lalong ru ka jingruai ka ba hit bat ka ba ya yu ha kitu ki por jong snam arjar ndo. Bat hadu menta kani ka jingruai ka don kumba 10 million ngut ki nong page ha YouTube. Bat sakane ka wepat kadai ka dil tuhi bata ka badai ka jingruai na ka film Krish 3 jong snam arjar khalai ha ka ba usubin gat u layoru banyarwai lang bat ka Alisha Chinai. Kani ka jingruai hadu menta ka ladon nye kinong page lene kinong singap ha po YouTube kumba lai spa lai penru million. Nalor kini ki jingruai Bollywood usubin gat u larwai ru ki jingruai ha ki saupojat ki jaktin bat hadu menta usubin gat ulade ban penmi lene ban record hadu lagu prajar tali ki jingruai ha ki jaktin bapher.